Kumba kabalang hasatla kaputhai mala usnam kaju kamau kerpang yakin minsiam ki balak hlatno haka Tarik banai November ni balak tip kum ka All Souls Day nakabalai banbo yak Syntiew bantang mamiti hakilum jingtep ki bait bathon bane sementaru hakamas bukhoi ringkat kajing dwai bat kerkhu yakilum kumala ju sakhiru mala usnam yak kajing tuat ki pai dunget halom jingtep jongkalai imkhra hashlong archdiocese hendai minta kaginti nakadau ka klam coronavirus nakaliang Reverend Father Pascal Lingdo dari Parish Priest ke Cathedral Parish lingba ke Jingalang jangka Parish Pastoral Council kalapan benar banumla ban pelong ya kamas Paidbah ban Shah ya kipai dunget ban Leit selum jingtep hak tiga sengi bat on island ya kipai dunget bakin Leit ban penkoi ban Leit buram ban Leit bu Syntiew ya kibai bathon haswa ke Tarik benai November kata nadu ke khatsau Tarik Oktober hadu ke Tarik November nadu ke por nyobuji mestep hadu sabuji janmin hagabai day bat ka Tarik kebari ke All Souls Day nakaliang Parish Priest ulayat hu banam Shah yanu ru kipai dunget bakin Leit cholum jingtep wadon Shah tang ya san pongut kelingdo ki brother bat katto ka ningot ki volunteer ki bandrung hapo nak benta ka mas bat ke jingkurku yolum jingtep halai mkra ula kerpat ya kipai ba habale ban pengkhot ya kilum jingtep kide bandeng ya kamas banyayang jengai iwei na iwei wan sabu ru ya ki hand sanitizer haka kerdop na ka benda ki Paidbah ki balik ban pengkhot bat balik bu Syntiew hak jingtep jeng ki bathon bat ula pentip ru ba ki pai dunget kala balik buram ru hadin ka Tarik ujuk benai hak biade bat kani ke jing padan buram ya ki bathon jengi ki balaklat no ka malong hak Tarik ka balong ka All Souls Day menta usnam ngasusi nakadaw jong kani ka COVID-19 pandemic nginomla banlong ya kajing ya ka mas Paidbah bar kajing bu Syntiew kajing thang mamati ha ka to kasngi ha ka ba ngilabu ka application nagabenta ka mas ka balong tang nagabenta ki kumba san phongut ha ka ba kilengdo bat ki katuk ki volunteers ngin sadon hagaban Leit ban kerkhu kerdo ya kilum jingtep dak khoi ya ba hadin bangin perlong kamas ke balengkot hakatu kasngi ke badai tang nam taki san phongut ngin sa Leit ban kerkhu kerdo ya ki jingtep baro hakatu ka hauni ulum jingtep pola imkra tiki pai bat ki bai bathon je ki balakhlat no kila ban pedan burom ya la ki jong ki bai bathon haswa kata kila ban Leit penkhoi ya ki jingtep bat kila ban Leit bu Syntiew ya hake ki jingtep nadu khatsau Tarik hadu Tarik kebari ka sengi ublai bat kapor ke bang ibu kolong nyo bajim step ka gate kan play bat hake ki sengi kasakhang por sau baji janmit kemot khatsau Tarik hadu Tarik ki Paidbah kila ban Leit ban penkhoi ban buk Syntiew ban buk ki mamati den rei ka Tarik anam dan manu ki Paidbah ban wan nom Shah ini bat ka gedru ka sakhang ka tu ka sengi tangi ban Leit rung ban kerkhu sa ple bat ka sakhang biang ti ngakar pari ki Paidbah bagini trailang bat ha baki Leit na ka benta ka ni ki jing bu jing penkhoi na ka jing bu Syntiew ha kini nadu khatsau Tarik hadu Tarik nadu kapor nyo baji hadu sau baji kin sungubha ban sumari ladi banam yalum lumbung bat bakin wear ki makin pongi ki mas bat ngin sabuk a sanitizer ha ka gate bakin penkhoi ki ti jongki bat ka jugopor ba kin ya jengai way na iway pat kanika social distancing ti ngai khuplei ya bor khoi ki pa ju blei ki ba honu benai November ngi kan mau i ki balakhlat no ti kam dei tang haka haswa kanika jingker khu bang ngila ban penan buram ki balakhlat no henrei wat ya ki habro chi benai nadu Leit Tarik sau Tarik ter ka gate ka saple na ka banta gitu ki bakwa ban Leit shimet bat kum ka ying sem ban penan buram ya la ki jombe bathon ki balaklat now
Nakapunta ka Tarik yung sa approach ya i Father John Madur, lada i penlong ika main ya ban penlong ika mas, bat lada jia ba i Father John Madur im Leit shu, let's say you Paris Priest im de mga ngalak ban penlong ika mas, ndai sa khot iki lengdo ba kinya don lang, ha ka ban Leit ban kerku yaki jentep baro, but kumta king kumba ngijule ti kabadon kam hoi ki Syntiew ki momati ki deban me andre lada ki me tu ka sngiru ki lada me la pa sho ka tu ka sngi bat ngatrai ubleu sa pedem hun ya ka jing pedan buram jong ki ba i bathon ya ki balaklat no ki bathia hau ne ulum jingtap